Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ki arngut ki shikurim kiba jah rngai sha ka thaiñ Sohra, kata u Raja Raghuvanshi bad ka Sonam Raghuvanshi, ka leit sha ki thaiñ Sohra da ka scooty kaba ki shu shim wai. Kane ka la pynphalang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kiba bun, hato ki riew shimet ki lah seh ban ai wai scooty ne ai wai kali? Hato ka don ne em ka jingithuh da ka aiñ ïa kita ki nong ai wai? Halor kane, ka Batesi TV ka la ïoh ban ïakren bad ki nongïalam ka seng ki nongñiah taxi kaba la tip kum ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, kata bad u President u Bah Wandonbok Jyrwa, kumjuh ruh bad u General Secretary u Bah Edison Suting. Ha ka jingïakren bad kine ki arngut, ki la ong ba kam don satia kata ka aiñ kaba ki riew shimet ki lah ban ai wai kali ne ai wai scooty ïa ki nongjngohkai pyrthei ba kin leit shang suwari kat shaba ki mon. Kine ki la ong ba ka jingai wai scooty sha ki arngut ki shikurim kiba jah rngai ha ka thaiñ Sohra ka la dei lypa ka kam be-aiñ. Ki la ïathuh ba mynshuwa ki la dep ban ujor sha ki Regional Transport Authority bad kumjuh ruh sha ki pulit, bad ki la leit khynra ruh ïa ki jaka ba ju ai wai kumne, hynrei ym don ba leh ei ei. Bad ka jingmih jong kane ka jingjia ha Sohra kan pynkyndit ba kam dei ban ai lad ban leh kumne, namar ba ym tang ba ka ktah ïa ka kamai ki nongñiah kali kamai, hynrei ka ktah ruh ïa ka jingshngaiñ ki nongjngohkai pyrthei ïa kaba ka jylla ka shu bud namkai. Kum ban shu kdew hangne ba ka don kawei ka website kaba la tip kum ka Shillong Rental, kaba la buh lang ïa u logo jong ka Meghalaya Tourism, ka la batai bniah ba ka don kata ka Shillong Rental ha kaba ki briew ki lah ban wai ïa ki ar shaka. Bad la ïathuh ha kane ka website ba la sdang ïa kane ka kam ai wai ar shaka la katto katne snem mynshuwa. Bad ka jingmut kata ka jingai wai ka long ban pynhun ïa ki tourist ba kin lait na ka leit ka wan da ki kali paidbah, bad haba ki tourist ki shim wai la pynthikna ruh ba kan ym dei ban pynmih jingeh ei ei ïa ki. La batai ruh ba kino kino kiba kwah wai ki lah ban leit sha ka website jong ka Shillong Rental lane lyngba ki social media platform kum ka Instagram, Facebook lane WhatsApp. La batai bniah ïa ki kyndon ba hap don ïa ka driving license, ki ID ban pynshisha ba ki dei ki nong India, bad la batai bniah ruh ïa ki kyndon. Ka dor ruh la batai ba na ka bynta ki scooty kan dei 700 tyngka 24 kynta, bad ka bike pat kan sdang 1000 shaneng katkum ka jingïakut. Ki don ruh bun ki kyndon ba ki briew ki hap siew lypa ïa ka pisa shuwa ban shim wai, kin hap thep ïa ki security bad kumta ter ter, bad ki hap ban bud ïa kiwei pat ki kyndon ñiah ar shaka. Halor kane, ka seng ki nongñiah taxi ki la ong ba kane ka dei ka jingïalam bakla jong ka sorkar bad ka pyni ba ka sorkar hi da lade ka pynkheiñ aiñ. Khublei shibun ïa phi nyngkong sha Batesi TV kaba la khot ïa ngi sha kane ka jingïathir haba ïadei bad kane ka jingjia noh jong kine ki shikurim hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, hangtei hapoh Sohra. Te kata ka jingkylli ka jong phi ka long ba na ka liang ka jong ngi hi ngi ruh ngi sngewsih shi katdei eh haba ïadei bad kane ka jingjia. Bad kum ka seng ngi la dep ïaid ïa kane ka kam hashwa ban jia ïa kane ruh, da kaba ngi la leit ban kyndang ïa kito ki rental, mo, kiba ai wai ïa ki ar shaka lane ïa ki saw shaka, mo, da ki kali private. Te bad ngi la dep ai ruh da ka jingthoh sha ka RTA, mo, sha ka Regional Transport Authority, wat sha u SP jong ka traffic, kumjuh ruh sha ka kibor jong sorkar, ba ngi la dep kren shai ïa kane ka kam, ngi ong ba kam shngaiñ haba ïadei bad ka jingai wai ïa ki kali private lane ïa ki ar shaka, dano re dano, khlem da jer kyrteng. Lah ban dei hi u jong ngi ruh, paradoh parasnam jong ngi, lane lah ban dei da ki bar jylla ruh. Hynrei ngi ong ba kam shngaiñ bad ha kajuh ka por ka long be-aiñ. Namar katkum ka aiñ hi jong ka sorkar ka la batai shai ba kino kino ki kali kamai ki dei ban ïaid katkum ka aiñ. Te leh kumno pat hangne hapoh ka jylla jong ngi, balei ba sa kylla shlur ki paidbah ki jong ngi ban leh ïa kane ka kam be-aiñ ka dei ba la sdang leh be-aiñ shuwa na ka liang sorkar. Kata ka dei ba ngi kynnoh ba na ka liang sorkar ka la leh be-aiñ, ka la fail. Bad na ka liang ki paidbah ka jong ngi kiba ai wai kito ki 2 shaka lane ki 4 shaka ruh ki la fail, ki la leh be-aiñ. Bad katkum ka aiñ hi kam don kum kata. Ba ha ka kylleng jong ka ri India hi baroh kawei la batai shai ba kino kino ki commercial vehicle lane kino kino kiba ply as a commercial, kum ki dei ban don ïa ka registration kaba la ithuh da ka Transport Department. Lyngba ki dei ki commercial lane ki dei ki private. Kum shong noh ki private, ki number plate rong lieh lane ki private rong stem, ki number plate rong stem. Te kumta kumba phi i pat hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lyngba ka digital kaba mynta, mo, ka long ba ka aiñ ka treikam thik tang ïa ki commercial vehicle. Katba ïa kine kiwei kiwei pat de kam shym la treikam. Te ka dei halor kata ka bynta kaba ngi pynshai beit hangne, kane ka dei ka kam be-aiñ na ka liang jong ki. Te ngim tip na ka liang ka police department bad na ka liang ka government ki la leh aïu ha wi dei bad kine ki 2 shaka lane ki 4 shaka kiba ai wai. Namar ba na ka liang jong ngi te ngi la dep ïaid shakhmat ban ai da ka jingthoh ba ngi long pyrshah ha wi dei bad kane. Te mynta da ka jingjia ba kumne ka wanrah bad ka jingmutnam ïa ngi ka jylla, ïa ka jylla Meghalaya. Khamtam eh ïa ngi u trai jylla, mo, u trai ri trai muluk. Katno tam lei lei ka thai ka jingpang ka mynsiem ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Sohra Civil Subdivision. Kaba ka la jia ïa ki hangtei kan. Kata ka ba sngewbha ïa phi naduh mynne ka long ba na ka liang government ka la pynhikai ban ïaid be-aiñ. Ka tourism department ka dei a part of government. Dei ym dei kata? Te kata ruh ka dei kaba la pynleh be-aiñ hi na ka liang jong ki, ba dei nalor kata ka rukom ba ka sa long ba ki paidbah jong ngi ruh, wat ki riew shimet ruh ki ban sa nud ban leh ïa kane ka kam. Lada government kam sdang, paidbah lei nud ruh ban sdang. Te dei lyngba ka jingsdang jong government, ka mut paidbah ruh bud. Ka mut shu ong noh mynta, haba phi kren ïa kata ka website kaba la ai na ka liang ka tourism department. Kata ruh ka dei ka jingpynkheiñ aiñ. Te ha jingshisha te ka aiñ ka dei, kam dei ban ong ba kan treikam tang ïa ki barit, lane tang ïa ki nongbuh ïa kali kamai. Hynrei ka dei ban treikam salonsar. Te mynta kum ka aiñ ka la dei ban kem ïa ka tourism department, ka la dei ban kem ïa ki heh jong ka tourism department. Ha kano ka rukom balei ba ki shim ïa kine ki, balei ki pynshlur ban ai wai, lane ban phah buh da ki kali private, lane da ki 2 shaka, haba ïadei bad ban shim wai kita ki rental kan. Kata ka dei kaba la shai lypa, ka Central Motor Vehicle Act, ka la dei batai shai lypa haba ïadei bad kata. Ba ym shah ïano ïano. Te nga ruh nga ong beit pyrshah ba ka jingnud jong ki paidbah ka dei ka jingpynshlur jong government lyngba ka jinglam khmat jong government. Nyngkong nyngshap eh, ha u snem 2010, 2011 ka la lam khmat da kaba kum ïa kali saw. Mo, kren pyrshah. Kum ïa kali saw ruh da ka registration jong ki full-fledged government. Te ngim tip ïa kato ruh ngi la buh jingkylli. Ba ha ka account ba head account jong ka government kaba kumno ba ki deposit ïa kato ka pisa. Haduh mynta ruh ngi khlem ïoh jingpynshai. Ba bun pat ki kali la jot. Ka sdang shuwa nangto ka failure jong government. Second pat mynta sa na ka tourism department. Te ka i ba ka tourism department ruh ka i ba ka jingtlot jong ka transport department. Te ka la long mynta ki ïa bud beit ïa kane ka jingleh shiliang jong ka sorkar ka. Kumba shu ong noh ka la dei ka jingleh shiliang lane ka la dei ka jingbym kheiñ snep ïa kita ki Central Motor Vehicle Act. Kumba shu ong noh ngi hangne ngi ïaid da kata ka Central Motor Vehicle Act. Bad haduh kat kine ki sngi mynta ruh ngim pat don la i jong i act lane ngim pat don la i jong i ri. Mynshuwa ngi don kata ka Meghalaya Motor Vehicle Rules. Hynrei la pynduh pyndam noh ïa ka, ngi hap bud beit da ka Central Motor Vehicle Act. Te kumta katkum kata ka act ruh ka la dep batai shai ba ka long be-aiñ. Te mynta ha ka jinglong be-aiñ nga kyntu khamtam ïa kine ki arngut ki MP ba wan nangtei napoh ka jylla Madhya Pradesh ba kin rah ïa kine ki jingkylli hapoh Parliament ruh. Ba balei tang ha state Meghalaya jong ngi ka government hi ka pynhikai ba ngin ïaid be-aiñ. Ka la dei ba kin hap buh da ka kuna kaba kham heh. Ka la dei buh da ka kuna kaba kham heh. Kat ka state government mynta ka pynshlur ban ïaid kali private. Te mynta lada ma nga ma phi mynta phi da don kali private, leh aïu da ngi kamai ruh surok. Kam don jingeh. Ngin shu plie beit tang kawei ka agency jong jong. Ada. Haba ïadei bad na ka liang jong ngi hi ngi la dep jubab mynne mo. Ba ngi la dep ai da ka jingthoh ba dei ban khang khyrdep beit ïa kine. Ba lada ïa kita ki website kiba ki plie na kano kano department ruh, lane kino kino ki agencies ruh. Kat ka IT department kaba ngi don hapoh ka jylla Meghalaya ki leh aïu? Kim lah wat tang ba kin close ïa kata ban khang noh ïa kata ka website lane ban khang noh ïa kata ka agency. Ka mut kata ka information technology jong ka state of Meghalaya jong ngi mut ki dei tang ki officer ba shong to ki dang dei tang ki dang heh kata man driver taxi kiba class 8 pass. Lada kim lah ban khang kumta. Dei ym dei na. Te kum ha kata kata ka long na ka liang jong ngi hi ngin pyrshang ban bud dien. Ngin pyrshang ban bud dien da ka jingjia kumne. Bad kane ka jingjia ba jia mynta hapoh Sohra kam don jingïapher bad ka jingjia hapoh Pahalgam. Namar kito ba jia hapoh Pahalgam ruh ki dei ki shijur hi kiba jia. Te mynta ba jia hangne hapoh Sohra ruh ki dei ki shijur hi kiba nang shu dep ïathoh hi. Te kane ka kam ba mynta ruh ka wanrah noh ba kaei kaei kaba pynpeit mat te sorkar. Lada kam leh ei ei nangne shakhmat, ngi na ka liang ka seng ngin banse ban hap shim noh ïa ka aiñ ha kti la jong. Kata ka aiñ ba ngin shim ha kti la jong, ngi la ïohi ba na ka liang pulit harass beit tang ïa ki commercial vehicle, katba ïa kiwei pat um harass. Kum shong noh ngi hap shim ïa kato ka sienjam kaba leh na ka liang ka HNIF, ba kin khang wat ïa ki kali kiba nabar ban hangtei hapoh Umtyngar. Ngin hap shim ïa kato, namar balei, ban wanrah ïa ka safety te. Kum shong noh mynta kum ma ki bapli. Ha jingshisha na ka liang ka investigation jong ka police department ki la dei ban wad. Nyngkong hapoh ki wan hapoh Madhya Pradesh ki sah ha kano ka hotel. Na kata hotel ki leit shim wai shano. Mat, ka wan noh kumta. Te ha kajuh ka por mynta ngi la dep ong pyrshah hi ba lada long kaba lah, lada long kaba lah ïa kine ki tourist kiba wan shabar, ngi ong ba phi dei ban shim beit da ki commercial vehicle kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Ha kajuh ka por ki long ki driver, ha kajuh ka por ki long ki guide hapoh surok. Ynda la poi hangto ha spot pat de ki don la ki jong ki local guide. Te kum kito ki local guide ruh mynta kum shong noh ki dang ithuh tang hapoh shnong. Hynrei nga kyntu ba la kumno kumno dei ban hap register ki. Kum ki local guide ruh ki dei ban register, la dei ha government ne, dei district council ne, dei ha shnong ne, dei ha ka civil submission ne, dei ha police station ne, hangno hangno ruh long register ïa ki as kum ki local guide. Ki driver shi kin sah kut beit noh tang hapoh ki spot. Shu mynta da leit kum ha Sohra nuksa. Mynta la poi hapoh Nongriat. Te u driver u sah un kut hangto hapoh Nongriat. Un ap ïa ki passenger ba kin wan phai nangto pat ki la leit da ki guide. Kumno mynta ïa im markylliang. Te kumba ka long mynta pat de, mano ban bah khlieh ïa kane ka kam? Nga te nga ong ba ka dei ka state government bad ka dei ka transport, ka dei ka tourism department ba kan hap shim ïa ka jingkitkhlieh da kaba balei ka shah ban hap kamai ïa kine ki rental. Te haba ïadei bad kane ka jingai wai kine ki ar shaka mo, hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, ngi kum ki nongñiah kali kamai. Te ngi kamai man ka sngi ban ïanujor ki snem ba la dep bad kine ki snem kiba la nang ïaid mynta, ka la hiar arsut ka jingkamai ka jong ngi lyngba ka jingdon jong kine ki ar shaka. Namar kine ki ar shaka ki la long illegal. Ki long illegal haba ïadei ka jingkamai kajih. Te nga kwah ban ban jur haba ïadei bad kane ïa ka sorkar ba ka dei ban phai khmat sha kane ka lynti kamai jakpoh ka jong ngi. Namar ba kito kiba wan nabar, ba kito kiba ai wai ïa kito ki tourist kiba wan nabar, ki la long kaba laitlan ba palat. Te kumba jia kumne kane ka Sohra, ka long kaei kaei ka jingjah burom ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Namar ba ngi kyrmen ba ki tourist kin wan shapoh Meghalaya khnang ba ngi ki nongkamai kin im jakpoh na ki tourist. Hynrei haba phi peit pat ka jingjia kaba la khah khah, kumba ki ïap utu nong u foreigner mo, u wan nabar, hangtu ruh u ïap hapoh Sohra. Te sa kine ki shijur ruh ki ïap hapoh Sohra. Te wat la mynta ngim pat tip ki ïap ne ki im, namar ki pat lap ïa ka met ka jong ki. Te ka long kaei ka jingduh kaba khraw lada jia shi jia kumne, kan pyntieng pynsmit pat ïa ki nongwan jngohkai sha kane ka jylla jong ngi. Kan ktah pat ka jakpoh ka kamai ka jong ngi kan haba ïadei bad kane. Te na ka liang ka jong nga hi kum ka seng nongñiah kali, nga kwah ban ban jur ïa kane ka sorkar. Lada ka sorkar kam shim ka sienjam kaba tyngeh, ngi na ka liang ki nongñiah kali ngin sa leh ïa kaba donkam haba ïadei bad kane ka bynta. Namar teng teng haba kine ki tourist ki wan shane, jingshisha ki dei ma ngi ba ngin shim ïa ki tourist ban ïalam kai. Hynrei lyngba kumba ong President Rangbah jong ngi mo, ka dei ka jingpynshlur na ka liang ka government hi haba ïadei jong ka tourism. Ki pynshlur ban ai wai ïa ki ar shaka ne ki saw shaka haba ïadei ïa ki nongjngohkai pyrthei. Te na ka liang ka jong ngi hi nga kwah ban ban jur beit ïa ka sorkar, leh ei noh kham kloi ïa kane ka jingjia kaba ktah ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ktah ïa ka kamai ka jakpoh ka jong ngi. Hynrei lym kumta na ka liang ka jong ngi ngin sa leh da kaba tyngeh. Ha kajuh ka por mo, ha kajuh ka por kawei ka long kaba kham sngewsih eh ka long kumne. Ba nang ha kine ki khyndiat sngi, wat na ka liang ki heh spah jong ka ri India ki la kular ba kin theh ïa ka jingïarap sha ka tourism department. Lane shane ka jylla lamdei ka jong ngi, namar ki kam jngohkai pyrthei da ki phew phew hajar crore. Hynrei kumno shong noh, to Ambani, Adani, Tata, kine kitai. Mynta da ka jingjia kumne ngi ruh ngi ïoh ïa kata ka Namar kane ka la dei ka la long national news mynta. Nga ïoh ruh ïa ka phone call ba ki ong ba ngi la tieng ba wat tang ban wan shapoh jylla Meghalaya. Namar ba lada ka long kumne ba ki long anti non-tribal. Hynrei ngi kren shai beit hangne ba ngi kum ki nongñiah kali katno ngi burom ïa ki tourist ki nongwan jngohkai pyrthei shane shapoh jylla jong ngi. Teng teng lei lei wat la kim ïoh hotel ruh bun sien da kaba burom ïa ki ngi ong mei tom lei lei. Phim ïoh shuh ki hotel, phim ïoh shuh nangtai. Ki don ka jaka ka ïing kaba kylluid, ki ïalam ban sah sha ïing ruh. Haduh katta ngi leh. Ym dei ba ong ba ngi bret ha surok, ym dei ba ngi bret hangta, hangne hangtai. Te lada kaba long kumne, da kaba long kumne. Lashai lashisngi ba mai tu ki spah klur, tu ki hajar klur, kiba kin ai kine ki heh spah jong ka ri India, nga tharai ngam ïoh lehse ïoh ki artatien noh ban theh shapoh ka jylla Meghalaya. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi him ka seng long ngi sngewsih jur ke. Bad ngi kyntu jur ruh ïa ki paidbah ki nongïohi ïa kine ki shijur. Lada hangno hangno ruh kin sngewbha ba kin ai ïa ka kti kamon kti kadiang kin ïarap. Bad kin long safe ha kano kano ka jaka. Khnang ba kaei kaba ka nuksa kaba ngi leh nangne ai ba ka pyrthei kan tip. Hynrei kumba ka long haduh kat mynta pat na ka liang jong ki ruh kumba shong noh haba ki wan shane ka dei ha ka por ha ka season kaba nang jur bha u slap dum ka lyoh dum ïa katai. Te sha kum ki tourist nga shu kyntu na ka liang ka jong nga. Nga kyntu ïa ki tourist ruh ba ïa kine ki nongwan jngohkai pyrthei ba kin sngewbha ba kin shim beit da ki commercial vehicle kiba registered as a commercial hangne hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Khnang ba kan safe ïa ki ruh ha ka leit ka wan. Hynrei kumba shong noh mynta ki leit hi wan hi haba kut mynta pat shah kynnoh ïa ngi. La long noh mynta. Ki leit ha la ka mon, ki wan ha la ka mon. Shah kynnoh pat ïa ngi long ngi sngewsih ïa ki kumta. Bad khadduh kyntang ïa wai pat ka long noh kumne. Ba kine ki hotel ruh kiba jumlien ban buh da ki kali private ki jong ki ban phah kamai sha ki, ban phah kamai ban kit ïa ki guest ki jong ki. Na ka liang jong ngi ruh ngi maham ïa ki ba lada ngi lap hangno hangno ka por khlem ka jingmap ïa ki. Ngi kren beit pyrshah khlem ka jingmap ba ngin aiti beit sha ka aiñ. Lada ka aiñ kam leh ei ei te na ka liang jong ngi ngin banse ngi ruh ngin hap ïa beh lang noh. Ka long ba pynshlur. Kata ka dei kaba ngi la buh lypa ka jingmaham. Lada ka aiñ kam leh ei ei ïa kine ki kali private kiba na ki hotels ne na ki agencies ne na kita ki rental ne kita ka, na kata ka tourism department, lada ka aiñ hi kam leh ei ei na ka liang jong ngi ruh ngin banse ngin hap ïa beh noh. Ngin leh ei ba ngi ruh ngin siew kai kita ki kot ki sla sha ka transport department. Ngin leh ei ba ngin pynheh kai kata ka revenue sha ka transport department. Haba kut te ïa kaba ngin ai ei shatai shapoh ka transport ïa lane sha ka government. Nga tharai lada ngi buh hapoh ka account ka jong ngi katno ka la kyrsoi na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei kumba ka long mynta teng teng ha ka shisnem kawei ka kali hap siew da ki 35, 40 hajar. Te mynta lada 35, 40 hajar ngi hap siew, lada ngi buh noh ïa kato sha ka account ka jong ngi. Te mut haba kut lada ka kali mynta ka ïaid 5 snem ruh, ka mut ka la katno pisa ka la kyrsoi. Ka mut nangta te kine ki private state ki bym siew ei ruh ïa. Plus nangta pat ki kynnoh pat ba dei tang u commercial vehicle pat ba khlem akor. Hynrei ngan ïathuh hok ïa phi wat ngi la ju ïoh complain ruh teng teng ki don ki tourist ki ong ba ngi leit sha Sohra ngim poi ha ki destination lane kita ki jaka kiba ngi ïohi ha ki dur ki dar. Namar balei ba teng teng lei ngan ïathuh hok ïa phi kawei ka long ba tang ba kin ïoh ban kamai. Wat ïa ka kshaid noh ki, ïa ka kshaid noh ki likai ruh ki pyni ïa kato ka kshaid ba don hangto hapoh Ïew Sohra, hangto ha lad ban kiew sha Ïew Sohra. Ka don to ka kshaid pyrshah kato ka madan Seng Khasi. Ki pynman ki ong kaba ka dei kato ka kshaid noh ka likai. Te teng teng kumba shong noh kumta kim poi hok te sha ka jaka ba ki dei ban poi. Te halor kata ka nongrim na ka liang jong ngi hi ngi ong beit nangne shakhmat ba kan long ruh kum ka awareness na bynta ki paidbah kiba peit ïa kane ka khubor lyngba ka news channels ka jong phi ba kin lada ki don kiba ha ïing ba ha sem kiba paralok parajor kiba sah kylleng ka ri India lane sha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei ba kin sngewbha ban pressure beit ïa ki ba kin leit beit da ki kali commercial, u drivers un guide haduh ka spot kaba ma phi phi la dep batai lypa naduh na jaka ba phin shong, ym la poi hangto ha spot ki dei ban shim bad ki local guide. Khnang ba ka ïa ka ïing jong ki ruh kan safe. Hynrei mynta la dang khlem shim pat ïa kum kita ki local guide, khlem shim ïa ki kali kiba dei hok ruh. Te haba kut kata ki jingkylli kumno ngin leh bad kumno ngin pyrkhat, ka shu sah tang ha ka jingsngewsynei, ka shu sah tang ha ka jingsngew myllung na ka bynta kino kino ki briew ba jia kum kane ka jingjia. Khamtam lei ki nang shu dep ïathoh na 11 sngi mo.